executive member jong KHADC bari pe kata building bylaws ba polong do ulong balang kam kerki pyntreikam no kam koloi ya ka KHADC building bylaws how put some jong council kanam balai na jing ti yang bi an da ba pon pa ba jing bom ton ki an chna yang la ka jong ba poloi thu ru ba ki dang ki jing ujor baran ki bru balai ber chna yang sundan wa chadu jan kawa badan pat ba kan ta wat ban plat jakaya ru tu mentang yang sap jeng kran bar uniu executive member jong ka KHADC Kebantu bergemau ni, hakisnya kita ladem kita raja katsan kalau dan ke jing persiang juga council dan tahun lagi jong building bylaws. Pada waktu kupor kalau payru hadu ke stage ban notify yang gini bylaws, haka gazette juga state government. Hendai ke baca kalau amar bakajur walap ka jingya tingko clash of interest dengan state government but ka KHADC te ya ka notification jong ka KHADC ya ka ni ka bylaws ka jongki ka ba ka Kyndon Khasi Hills Autonomous District Land Development and Building Regulation 2015 ya ka ni ru la declare bakal null and void kata kamut kabam dan nongrim hakaan namar ke state government ko ong ba la shupemi kom tu ha gazette claim da ya lingwa ka linti ani ka prosedur ba de ban le dia ka we de but hadin mangala shifti manga ya ka ni ka subject chonki building bylaws ni ya ka ni ka jing don kam ka bakki bangin don no yaki bylaws namar haki babun kishong kitau kibahap shabar jong ka social law shabar jong ka municipal areas shabar jong ka greater shalom areas ni bakajing tau yaki īing kentup yaki building kibahe kentup yaki tourism related projects kalanang kenrei but la poi put baki brio ila complained shani ba kimio ban room shoot watch ke yeng la jong atur de ki building kanika right of passage ke dia kam dan show na ta kajing kentur jong ki yeng shaki food shaki wa kini gelanang jo nang jur de but kajing kli kalong mano ban exercise ya kabor ban regulate ane ban penrenti ya ki bakum kita ki jingte ji iba kamdan akti jong ka state government na kata kadau hadin ba ka urban affairs department kala phat yengi shaka jingelang ala yo ban aten RC kebaning kong shwa kebangi stress kalong ba kin penduk pendam no e ketuka notification jong mensiap stem mengut nong jong arajar khat kendai kedeshi terik jong February arajar khat kendai keba ibor ba unu ba apply ke building permission ula ban let siapa no authority kita kamu cari government dan ni sika district council tekani ini on ba galong bad in law nomor nginum la ban pyntreikam ya ka di status kepamentah pat kalong ba gibu atu aniki mat ki parameters na kayang jumlah council kum kanuksa kaba ningkong shwa kalong ba kanika an halor kaba ki bylaws i shom nongrim ta Melia Town and Country Planning Act kam mention e shapan ki district council de ngila pentikna ba kanika bylaw bala pass ka cabinet action di district council la shim kum ko way naki authorities kita ada ke point ke ba claim ha ke ba ke jingmut kolong baik ba ke ki bylaws ki trekam habaro ko ke megale ndai ke authority ban pyntreikam ni kan long ke balai pihak hapen jong ka muda baki ADCs Autonomous District Council de la pipet hi nadu kan notification ke bana khmat do jong ka government of Meghalaya ila tho shai kumni these
bylaws shall apply to all the master plan areas, municipal areas, and scheme areas within the state. Government, they shall apply to the building activity or land given in Kitay A141 to A144. Kabamut, iki area kikot ki master plan areas, municipal areas, but ki scheme areas. Di haka definition bade kami haka sien kemaningkong kani. Baka authority, manu within authority, man pyntreikam iki bylaws. Authority means the Meghalaya Urban Development Authority / local / regional authorities, autonomous district councils, town communities, etc. constituted under the above acts. Te dakajing mi jong ke kini bylaws ka appointment kalong ba ki ADC district council kilala man pyntreikam ya kini bylaws kakum kajing ya day but ke jurisdiction jongki but kumju ru ban issue pada ya building bylaws ni ngiladap ban constitute ya kani kamangi ong Khasi Hills Building and Structure Regulatory Authority kani ngiladap constitute ha keprateriku Reserve Oktober araja arpau Hapo kajinglong chairman jong UEM in charge building bylaws. Te kane ka authority kan chong pat lasisni Wednesday nagbanta hikam ibasa hadien baga cabinet kala clear kani ka building bylaws 2020. Kani ka draft bylaws kepala lecture ka cabinet. Te hangi la thok shai la grand shai ya ka jurisdiction jong muda. Jika mudah hanya lakukan syai ke bylaws jongka kita apply ke master plan areas kata government ke GSPA Greater Shillong planning area nangta ki municipal areas ke government Shillong Tura Jawai ki scheme areas kini industrial areas kin apply be tik hakita kat bah haki area kita syabar jongkata ke government Balat kendai ko persen jongka kendo ni ka haka schedule area. Dei nak takadau ngidon ya ka 6 schedule. But dei nak takadau pindah mau wat ka CA biru. Habala pas ya ka laong bahkan extend sha ki benta jongka Meghalaya ki ba light naki schedule areas. Diki kita ki benta ki ba light. Kita ki benta ki badana hapo jongka jurisdiction jongki autonomous district council. Te kat kum kani ke para 8 to 5 la kran shai ba kani kalong haka sin ke baningkom kabam shimdan haka act jong haka bylaw jong arajar takwe kalong bala kran hangni baki autonomous district council ru Kyndon authority haka ban issue ya ki building permission like no na ini kibala do lai jat areas kita gilong kat tu ni ki challenge madungi ndre ke bangi yoi kalong kata ba ngin la ban liat ba namar ba kum kalong ngata kalong kadan ka hazard growth kajing san ke ba Kyndon control ye jongki yeng bangi shabar jong shilo ki ba kumong ip kidan ki la ka ekletia jongki brio kidan ki ba la ka sngi ye ki yeng jongki brio Kyndon pula tur sikiwa ke mundan authority show bawa implement bawa oversee kan ni jengye lara kam step in sebagai district council tu kalau kulmah marba kemudah kalau when you pai lagi ya ka naga jurisdiction tu ni kini ki yeng ki ya kumni mo for structures such as labor storage office sheds in construction sites, dwelling houses with ikra/wooden/bamboo tin, thatch railing and light roofing materials, poultry and animal shelters, etc. No building permission or NC
is necessary. Kebomut kiing trap, kiing tap siliang, kiing tin, kini kiing dossier, daga lentang, ki sem rijingri, kini baru kini dan kami agak building permission. Keladur ya bylaws kat kum kejing dawa jangka situation klem dak tak ya ka basic structure. Ka basic structure kade ke ai. Kamut sega safety aspect jongki ye. Ha? Nginom lah ban ong ba hakajaka ban sign ban counter sign ban vet yaki building plan hakajaka ban vet u engineer un vet na orang asnong kamla. Ha? De gritang kita kejing fair. Henry ya ka applicability but ka jurisdiction ni hangi kelak kerensya ber ke council kadega winning authority. The authority jog council ka kaya borok ki areas like na kini ki like ni ki belajar.